step kaba suk kaba kmen ïa ngi lang baroh iwei pa iwei. Sa shisien pat ngi pdiang sngewbha ïa phi lang iwei pa iwei baroh sha kane ka channel, ka Good News TV channel. Bad nga sngew ruh ban ai khublei ïa ki nongpeit baroh ha kane ka step, ha kane ka sngi, kiba la pynlait ïa kane ka por kaba kordor ïa ka ban peit ïa kane ka khubor, kaba long ruh ka ban ai mynsiem ïa ka jingim ka jong ngi, bad kaba wanrah ruh ïa kata ka jingïadei kaba jan hapdeng jong ngi bad U Blei. Ka khubor ïa kaba ngin ïa sngap bad ïa kaba ngin shah shkor lyngkot ha kane ka step, ha kane ka sngi, ka long katu ka bynta kaba ong, suk uta u briew uba sheptieng ïa U Blei. Bad ïa kaba nga la seng nongrim na ki Salm ka nambar kaba 112, ka dkhot kaba nyngkong. Kine ki sngi kiba ma ngi ngi im mynta, ki dei kita ki sngi kiba dap tang da kita ki jingeh bad ki jingïaleh. Bad haba ngi peit sha la ka jong ka lawei jong ka jingim ka jong ngi ruh, ngi ïohi tang ki jingkut lad, ngi ïohi tang ki jingduh jingkyrmen ha kata ka jingïaid lynti ka jong ngi, ha kata ka jingim ka jong ngi kaba man ka sngi. Kumjuh ruh ha kine ki sngi kiba mynta, ngi ïohi ba ngi ïakynduh, ba ngi ïoh ban mad ïa shibun ki jingeh ki jingïaleh. Ngi mad ïa ki jingpang ki jingshitom, ngi mad ïa ki jingeh ki jingïaleh kiba bun ha ka jingim ka jong ngi. Dei namar ba ma ngi kum ki briew ngim don shuh kein ïa kata ka jingsheptieng ïa U Blei ba im. Bad kum ki briew ngim don ruh ïa kata ka jingshaniah ïa U Blei. Hynrei ngi la shaniah ha ki para briew, bad ngi la shaniah ruh ha la ka jong ka jingstad bad kata ka jingshemphang. Bad kaei ka daw kaba la pynlong ïa ngi kum ki briew ba ngin shaniah ha kiei kiei kiba kynja pyrthei? Dei namar ba ma ngi kum ki briew ngim don shuh kein ïa kata ka jingsheptieng ïa U Blei. Kumta nga la pynkhreh lai tylli ki bynta ha kane ka step kaba ïadei bad kane ka jingpuson kaba lyngkot. Ka bynta kaba nyngkong, shah shkor bad pdiang ïa ki jinghikai kiba bha bad kiba kynja mynsiem. U Sephaniah ha ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 7 u ong, nga la ong, shisha phan sheptieng ïa nga, phan pdiang ïa ka jingsneng. Kaba nyngkong kum ki Khristan, kaba ngi lah ban pyni ba ngi sheptieng ïa U Blei, ka dei ba ngin wad bad pdiang ïa kita ki jinghikai kiba bha na ka ktien kaba khuid kaba kyntang ka jong U Blei. Da kaba ngi wad ïa kata ka jingstad bad kata ka jingshemphang na ka ktien kaba im ka jong U Blei, kumta ngin lah kein ban ïoh ïa ka bor. Bad kumta ngin lah kein ban ïoh ïa kata ka jingstad ba ngin tieng burom ïa U Blei kum uta u nongpynim ei jong ngi. Bad ïa kaba ngin lah ruh kein ban im kata ka jingim kaba ïadei bad ka mon kaba khuid kaba kyntang ka jong U Blei. Namar kata kum ki khun Khristan, ngi dei ban minot ha kaban pule ïa ka ktien kaba im kaba khuid kaba kyntang ka jong U Blei, khnang ïa kaba ngin ïoh ïa kata ka jingstad bad ïa kata ka jingshemphang, bad ba ngin don ruh ïa kata ka jingsheptieng ka jong ngi ïa U Blei. Bad ba kata ka jingsheptieng ka jong ngi ïa U Blei kan don hapoh ka jingim ka jong ngi. Bad ba ngin ym long satia kein kita kiba bieit bad kiba ñiewbeiñ ïa kata ka jingstad. Kumba ki Proverb ka nambar kaba nyngkong, ka dkhot kaba 7 ka ong, ka jingsheptieng ïa U Trai ka long ka jingsdang ka jingtip. Hynrei kiba bieit ki ñiewbeiñ ïa ka jingstad bad ïa kata ka jinghikai. Ngi lah ban pyrkhat ha lade marwei ba ngi long kita kiba stad bad kiba shemphang, bad ngi lah tip lut ruh ïa ka pyrthei baroh kawei. Hynrei nga kwah ban pynkynmaw lang ïa ngi baroh ha kane ka step jong kane ka sngi, ba lada ngim don pat ïa kata ka jingsheptieng ïa U Trai, uba long uta U Blei u jong ngi, baroh kita ka jingstad bad kita ka jingshemphang jong ngi ki long kein kiba len ei ha khmat jong U Blei. Baroh kita ka jingstad kiba kynja pyrthei ki long kein ki bym myntoi ei ruh em ha khmat jong U Blei. Namar kata ka daw kum ki khun Khristan ngi dei ban don ïa ka jingsheptieng ïa U Blei. Kumba u nongrwai Salm u ong, uei uta u briew ba sheptieng ïa U Trai, ïa uta yn hikai kein ha ka lynti kaba ma u un jied. Ka bynta kaba ar ka ong, leh ïa ka mon ka jong U Blei. Kam myntoi ïa ngi ba ngin tip lut naduh kaba sdang haduh kaba kut ka ktien ka jong U Blei, bad lada ngim lah pat ban im katkum kaba la thoh ha ka. Namar kata kum ki khun Khristan, to ngin pyrshang bad ba ngin pan ruh ka bor na U Blei, ïa kaba ngin ïoh ïa kata ka jingstad na U Blei, bad ba ngin lah ruh ban im katkum ka ktien kaba khuid kaba kyntang ka jong U Blei, bad ba ngin lah kein ba ngin sumar ïa ki hukum ki jong U Blei ha ki dohnud, ha ki mynsiem bad ha ki jingmut jingpyrkhat ki jong ngi. Kumba ngi lah ban shem na ka kitab Deuteronomi ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 9 kaba ong, haba ynda don ha ka dohnud kat kane ïa ka ban sheptieng ïa U Blei bad ban sumar ïa ki hukum ki jong U Blei ha la ka sngi ka sngi, kan da long bha ïa kita bad kan da long bha ruh ïa ki khun jong ki ha la karta. Bad ki Proverb ka nambar kaba 14, ka dkhot kaba 2 ka ong, uta uba ïaid ha la ka jingbeit u sheptieng ïa U Trai, Hynrei uta uba mutlop ha la ka lynti u ñiewbeiñ ïa U Trai uba im. Ong shuh shuh ka ktien ka jong U Blei ba kane ka long kata ka jingtip kyllum ïa baroh, ba ngi dei ban ïohsngew, ba ngi dei ban sheptieng ïa U Blei, bad ba ngi dei ruh ban sumar ïa ki hukum ka jong U Blei. Namar kane ka dei ka kamram ka jong ngi kum ki briew. Ka bynta kaba lai bad kaba khatduh ka ong, ka jingkyrkhu bad ka nong ïa kita kiba sheptieng ïa U Blei. Ngi dei ïa kaba ngin sheptieng ïa U Blei, lane ba ngi dei ruh ba ngin tieng burom ïa U Blei, namar ba U Blei u long uta uba dei hok ban ïoh ïa kata ka jingsheptieng na ngi kum ki briew. Bad ha kane ka step kaba mynta nga kwah ban pynkynmaw ïa ngi lang baroh ba kaba sheptieng ïa U Blei ka wanrah ïa kata ka jingkyrkhu bad ka nong ha ka jingim ka jong ngi. Ka ktien ka jong U Blei ka ong, U Trai u sngewbha ïa kita kiba sheptieng bad ïa kita kiba kyrmen ha ka jingisynei ka jong U Blei. Bad ka ktien ka jong U Blei ka ong, ka long kaba khraw bad ka long kaba bha ha khmat jong U Blei. Namar ba U Blei u la buh tyngkai ïa kita kiba sheptieng ïa u bad ïa kita kiba shaniah ha ka mon kaba khuid ka jong U Blei. Ki Salm kaba 33 ka dkhot kaba 18 ka ong, ha khmih ka khmat U Trai ka don ha kita kiba sheptieng ïa u, ha kita keiñ kiba kyrmen ha ka jingisynei ka jong U Blei. Ngi tip ruh ba ka khmat ka jong U Blei ka lah ban ïohi lut ïa baroh. Hynrei kane ka dkhot kaba 18 ngi ïohi pat ba ka khmat ka jong U Blei ka kham peit shai ïa kita ki briew kiba sheptieng ïa U Blei. Namar kita kiba sheptieng ïa U Blei ki don ruh ïa kata ka jingkyrmen kaba skhem ha U Blei ba im. Kito kiba don shisha ïa kata ka jingsheptieng ïa U Blei kin ym don kano kano ka jingkyrduh ha ka jingim ka jong ki. Hooid, ki lah ban kyrduh ha kiei kiei kiba kynja doh, hynrei ka mynsiem jong ki kan suk namar ba ki don hapoh ka jingïalam ka jong U Blei. Ngi lah ruh ban ong ba kito ki briew kiba don ïa kata ka jingsheptieng ïa U Blei ki lah ban kham lait na kino kino ki jingkhuslai ki jong kane ka pyrthei, namar ba ki long kita kiba shaniah bad kiba kyrmen ha U Blei. Bad ki don ruh ïa kata ka jingngeit kaba skhem ba U Blei u tip ïa kiei kiei baroh. Bad U Blei u tip ruh kumno ban ri ban sumar ïa kata ka jingim ka jong ki kaba man la ka sngi. Bad u long ruh ka stieh ka jingïada bad ka jingïarap na ka bynta ka jingim ka jong ki. Kine ki briew kiba sheptieng ïa U Blei ki don ruh keiñ ïa kata ka jingsheptieng, ki don ruh keiñ ïa kata ka jingngeit ba U Blei un ym ailad ïa ki, ba kiei kiei ki jong kane ka pyrthei kin pynjynjar ïa ka jingim jong ki. Namar ba ki don ïa kata ka jingngeit kaba skhem ba U Blei uba ma ki ki mane bad U Blei uba ma ki ki shakri u long uta u jaka rieh bad u long ruh ka jingïarap kaba hajan eh ha ka jingim ka jong ki, la ka long ha ka por kaba shitom lane ha ka por ba ki jynjar. Namar kata, kine ki briew kiba sheptieng ïa U Blei kim don satia ïa kata ka jingsheptieng ïa kane ka pyrthei, wat la da ki dei ban ïaid ha ki lynti kiba eh bad kiba kyllaiñ katno katno. Nga kwah ban pynkynmaw ïa kane ka jingshisha ha kine ki sngi kiba mynta, ba u Soitan kum u sing u kyrhuh bad u ïaid kylleng, u da wad khnang ïa uno uno ruh ba un ïoh ban nguid tylli. Bad u leh kumne ban pyntieng ban pynsmiej ïa ngi. Hynrei to ngin kynmaw jngoh ïa kane kawei ka jingshisha ba ka dei ïa ngi pat ïa kaba ngin kham sheptieng ïa U Trai uba U Blei jong ngi, uba lah ban pynjot ïa ka met bad ïa ka mynsiem ka jong ngi. Kumba ka ktien ka jong U Blei ka ong, to wat sheptieng te ïa kita kiba pynïap ïa ka met bad ki bym lah ban pynïap ïa ka mynsiem. Hynrei phin kham sheptieng ïa uta uba lah ban pynïap bad uba lah ban pynjot bad ïa ka mynsiem bad ïa ka met ha ka dujok deng keiñ. To ngin ïa pyndem ha U Blei ha ka jingduwai. To ngin ïa duwai. Ngi ainguh ïa me ko Kynrad sa shisien ha kane ka step ba me la ai ngi kane ka lad kaba kordor eh, ïa kaba ngin sngap ïa ka khubor ka ktien ka jong me kaba pynkynmaw ïa ngi ba ngi dei ban sheptieng ïa me ha kata ka jingim bad kata ka jingïaid lynti ka jong ngi kaba man ka sngi. Namar da kaba ngi sheptieng ïa me ko Kynrad ba ïeit, ngin ïoh ruh ïa kata ka jingstad kaba kynja mynsiem ha ka jingim ka jong ngi. Bad ba kata ka jingstad kaba kynja mynsiem ka jong me kan ïalam beit ïa ka lynti ïaid ka jingim ka jong ngi. Bad ba kata ka jingstad ka jong me ko Kynrad kan ïalam ïa ngi ïa kata ka lynti ïaid kaba ïadei ruh bad ka mon ka jong me. To don ryngkat namar kata bad to hikai ïa ngi ha la ka sngi ka sngi ïa kaba ngin sheptieng bad ïa kaba ngin burom ïa ka kyrteng ka jong me. Bad to don ryngkat ko Kynrad ïa ki por baroh kiba dang sah jong ka jingim ka jong ngi. Naba ïa kine ngi duwai ngi pan ha ka kyrteng ka jong me U Jisu Khrist. Amen.